Hello prolog bro ngis kamba phi bro phi sai phi khlan but hakawe kalyang shu kwa ban ong hlor ka chingcha ka ba menen ma ka chingcha itu wi hybrid am tip le se la bandai ki nong di kiat ne ki ngai ki reducement ki dan bet ki ba reducement itu ya hybrid ring haka katkum kaching sngu thu changa dai yo le se ma don ki tan number ba kim dan ni ba kan thiết ki ching di pen wai ma ki mut ban penyap ye ki mut ban penyap itu hybrid no benyo pisa ma kim ki mut ban ki reducement itu hybrid ma no ban yo pisa la de ban thiết ki ching di pen wai ti lese ma na kaleng changa mga shu kwa ban pentip ba kabhashi bon lada ngi kum ki parado parasnama ngi dan kam ban yatli lang no kawe khanang ba kani ka ching sniu kanam jia shu nuru menta ka sima lada kawe ngan ong ma ba lisi kini ki bru ki ba la nang chur shu banli kini ki kam sniu dai manong ai phi kawe di tang la manong ai phi ma ki bru ki ba menta ki bla stang chur pla kini ki kam runar ma kum ka chingop ma kani ka chingdi pen buat ma lisi kitip ba mangi ngi ki khasi ngimdan shu kata kachi atli takada ki yolat balle ka pemban ma lada ngi dan hi kata kachi atli marklyang ti ngit ba kani ka chimlin ka basniu kanam jashu lanu ru but sakaweru lisi ngashkwa ban tema lisi kaching bam sap ki sarkar ma bangi ba teng ki dan tak bachale kani ka kam khai drugs lu lisi la bande na kale ki sarkar ki bam chu ya ki lisi la bande na ki sarkar ma ki bam ya kitkhya ya kani ka kam khai drugs but kawing ma nakaleng changaru nga shu kwa ban pentip ba banchin dala long kumbalok ma kanika kinong Nepal mostu kibun ba kibri ki tli ang tu kumno ban ya tli ban lain na kanika chibam sap na ki sarkar ti lada ngengej ba lada ngi kasi dai nya tli lang kawe kumut ki sarkar kumnu banya bam sap nyele prasha baja ki kam bam sap chungini ki sarkar mta ma das ngu nang shu kumna ban kren ma kaba dadi banda ladangi ki ada ngi ki khasi nya tli lang kawe dai kabha ba khang snano ikni ki dukan ki ba de yakni ki chinglien kini ka chingdi ma ki ba pensniu ya ke mlang salang nyamar lese dana preng chungki ki balanga ba ka chingdi kiat ma lese hakaban kong hoi ki ngop ha chingdi kiat lese dana preng ki to ki ma ki bre ki bala mlin mandi ban khai drugs ma haba kitap ki bala bun palakani ka chil ka bala bun palakani ka chingdi ki kiat ma uswanuksa datang hoi dan hi ki ba khlelang bar ki drugs bar ki kiat ma khnang ban ngop shisho ikwe ki ba mlin bandi kiat
khang ba ken pengop ye ki we ki bamlin bandi ye kini ki kiat ma bat ki paru kumno ban yo pisa ban ya kamai kini ki drugs takadanga skwa ban ong ya phi bara ki para do prasnama subhar long barbar ki ba smuthu chumut iwe pat ladangim smuthu chumun nado mentade kemen kan sampai ke per ba ngiki kon kasingan nampai su seru habang yong hi ki kasi ki kari ka bate bre teble men mendade sya kata kari bate bre teble dei nang ai phi kanika kanam cha shu kanam cha kanika ching le dusman ni ki pra bre kham tam ye lung mai brang kanam cha mo ya kanika ching le dusman ye ki lung mo ki badang le lui lesi kama phi ki ba e ka balacha hane ha no ra mo thrai phi hi ka tu te nga skwa ban tip ye phi ma para lok lada long ke ka ba mutai kani ka chingkran chungai phi ma sobha long barbar ki betli ka bai wat ailat ba kani ka ching sniu kan sinshar hakim lang salang lada ngi alat ya kam kini dei merkan sapai ka pa ba kan sa chia ha kalawai chingi ru kalawai chingi hiru kan sa chot kan sa ma ngashkwa ban ong ye phi kani ban long barbar ki ba hosyar lan da hosyar da hosyar bha ma oi kan tibra ngashkwa ban ong ya phi ma sum bhalang barbar ki ba hosyar ra phi lap kumye kinu ki chai briang ma ki ba mlin ban ngop hakum kini ki chai chingdi ki basniu subha long barbar ki ba yatli ka wei khnam ba kani ka chingsniu kanam yo la chu lanu ru ngai kuble shibun ngai skam phi ki ba pe kani ka live video kani ka po Facebook changama kani nga skwa ban kran nama ba balai nama ba mta ki bun bha ki brio ki balanga ba kani ki chingdi drugs tang na kada ba kimlien ha kini ki chingdi ki kum ki kiat ye takada tarakada ki balam ni na kani ka chingdi kiat em suki kan sapai ka pa ba kan sanga ba drugs ba kan danga da drugs lei ka chinchar ba ba phan planya ki talada philana kata kaman chofi takani kuble shibun